kublish boni pi baro ki bape yekani ka khatsi recap channel hakani ke video menta on bata yi pi shapang ka we ka film kabla ai kerteng ka instructions not included kabla pen mi house nam arhajar khatlai haga basnang jongani ka film la yo iyo valentine bat ukpa ju bakidan ha ka we ka beach bat ukpa ju uong yo valentine baude banlong bachelor bat hikai ru yo daga babu ya katabawa hau bat penting ru ya da usuri bat ong ru baude ban job ya ki jingten baro la yo ru ya ukpa ju ba open board ban kinti hau bat ong la da u kinti nang ni te un om ting shu nang ni shakaman hadin arhusan sinampan la yo ya valentine ba u ya samla bat shibon ngot ki kintai hadin arphop nai pat kat ba valentine udang thia bat arngut ki kintai lawan mi ka samla barim ju bat ikun bat kalapen ithoru hau namar ba sham lakan mau shu yaka kat ba kidang ya keren hangta kalapan pisa na bansewa ka bai kali bat kala airu ya ikun hau bat kala leit no nangta klam dawan phai shu kita ki arngut ki kintai kila kali shapang ikhulung bat hangta ulaong ba idei ikon jong bat markum ta hi kita ki arngut ru kila mi no nangta sash phang bat ka juli kala phone yo bat panmam no namar bakamla bandri ye ikon bat e ha marwai lingba ga jinge kadan bat ka valentine ula sutho bakadan ha airport bat kumta hi ula kit ye ikon bat lech airport anda ula poi ha airport ula wad ye ka juli tangba phause sham lala ban pinsange yaka bat kala e no yo bat ikon kumta valentine ulai lam no ye ikon shekiba hiyeng jong bat hangta ki jong valentine kila lap yaka kerteng ikon jo lingba ka passport jong bat ka judi ru kalaong balai phimri hi no ya ini ikon tangba valentine uong ba umla bandri yaka meki namar ba umdan wat ka kam ka batikanaru hangta ka judi kalaong yo ba udai ban le wat ya ka juli bat kumta hi kilaya wat bat lap ya ka jaka sa jo ka juli lingba ka shiti ba ka juli ka chupha yo minchwa valentine uong ba nang man keren pharing bat ba dan pisa ban le chado kanong ba Los Angeles hadin pan la yo valentine ba lami ban le wat ya ka juli kat ba udang ya hasurong ulapin sange iki kali bat kawai ke kali kala sange bat hangta ula keu hakata ka kali bat kat ba kidang ye shong hakata ka kali utrai ka kali ula kali yo valentine la ipang ne kumno ikhulung bat valentine uong anda kilapoi haka border check-in upilit ulapani ki kot kisla na valentine bat uklemsha banya lingba ka border bat penhia no yo namar ba sham ladan eki kot kisla ki bapyang kumta ban se ban chulet to takba shong hapo ktrong marsen poi hakanong ba Los Angeles valentine ulakali na wayu nong up eko hotel shapang ka juli tangba utang unong jongkata ko hotel uang ba tip bha shapang ka juli bat tip kadan che eru uang ru ba sha banru iki khulung hapo ka hotel te kumta ulale no nangta barung tu na sedien kata ka hotel anda ularung hapo kata ka jaka babu iki jan ulapan thya ye ikhulung bat ulakali na ka wei kanong tray jongkata ko hotel shapang ka juli bat ka bakam tray shu angne hadin pan lalikali na way director ka film shapang ka juli markumta katba udang ya ka jubab na director valentine ulayi ye ikhulung be ipar sijan ka hangta ulateng me yo ingam jilab ha te ulakanthi nijrong babon mala bat sei no ye ikon ju nakata ko hadin pan la yo director ba uyaro ya valentine na marka jingshulor jo bat ulatra wa kamru yo ba untre badu haki film namar ka chingbam biang yaki kot kisla valentine ru la kongo yo khrang ba unyo bansa hakanong ba Los Angeles bat banyo awat ya ka juli kat batang ya kisnam ikon jong valentine ru ilanang he bat ka jing ga jong valentine ye iru klanang yai bon kumjo ru ka jing trei ka jong valentine bat o director ru klanang yai scam kadang mi kisngi hadin pa la yo valentine bat ka khon baki yakmen bat shong kali bat anda kila poi ka chaka ba samaki utra yeng ula ai ki shiti how valentine bat ula pandro ka pisano bat kumta valentine ro ula ai bat ong khum le shibon
layo iru ya ka kamra jongki bakalong thik kum ka jaka yele kai ki khna bat ki jong Valentine ru kila yele kai bat ya kmen bha hangta ka khonjong uru kala kli shapang ukpara bat balei umjuwan banjungo kai yaka ti kumta uang ba ukpa jong umdan ya ka passport banwan bat yathu khana shapang ka jinglong khna jong sai shapang pan Valentine ulater sat ya ka city ka bathom u bat ki city ki ba uyop diang na utra yeng bat ong ya ka khon jong u ba ulayop diang ya ka city na ka kmi jongka bat kumta kala shim ya ka ta ka city bat pule hajingtia hakasi ka bawan pan layo i ya Valentine ba late on school ya ka khon jong u bat ong ru ba ka dei ben le bha ha school bat karu kal ong ho on bat kudop ru ya u Sash pangpan layo i ya Valentine ba udang ye kran bat ka principal jongka school bat hangni ka principal jongka school kalakali ba balai ka megi ka pep school minin te uang ba hapan yalam shaka jaka tre jong bat ka principal ko ong ba ka megi kamlong ka khna kumbalong kiwe namar ba ka shupin ya habe ya ka jing em lade bat ka jing em ka ba shumudur suda bat ka principal ru kalakali shapang ka kme ba shisha jongka bat hangta uang ba umtim baka don she eru ha hospital par kadba Valentine bat u doctor kidang ye karen u doctor ula ai dawai ya ka megi ru bat u ong ru ya Valentine ba umshim lala ban sumar ya ka megi bat kaporu kam don chu shibon te kumta Valentine ula sosi bha marsin yo asngo ya kata haka chaka le kai pat la yo i ka wei ka breu baka ong ye ka megi map yanga namar ngadang mod ba pidei ikun junga bat hangta ka megi kala ong yo pa jongka baka kwa bha banjo i ya ka kmi baka kencha bha ya ka hangta Valentine ula shukdub ban pentingen ya ka kumta Valentine ban penhon ya ka jikwa jongka megi u director bat Valentine kila pelong ya ka jingwa ya ka kmi jongka anda ula poi haye Valentine ula yok diang ya ka phone na ka Julie ka khme jong ka Maggie bat ongru baka kwa ban ya kendo ya u bat ya ka Maggie hangta ka Maggie ru klakmen namar bakan sa ya kendo ya ka khme jong ka bat Valentine ru ula ong ho on hakas ngi ka bawan pan kat ba ka Maggie bat Valentine kidang ya ap ya ka Julie hangta Valentine ula lik kran ya ka wei ka breu bat haka jing bam kan ma bhasho ya ka dor jong ka Julie udang mod bakane ka breu ka de ka Julie bat ula timbro ya ka bat ong balai pija hadu dreus nam kumta kala lingo kani ka breu bat ka khon jo u kala ong ba ini imdei ime jonga bat namar ka jing pher hador bat hangni kumta ula lek no nangta ha ka jing songram sashi pangpan la yo i ya ka Julie bakawan marwe bat mar kumta hi ka Maggie kala itho ya ka kmi bat hangta kala ya kudup e katba kidang iya Valentine ula ong kumno piwan wat biang yengi te ka ong baka kwa ban yo iya ka Maggie bat namar baka kwa ban riya ka hangta uong balai piwan na do menchwa bat balai pija pat kumta gila ye lechi yang Valentine bat hangta ka Maggie ka ong baka lapuli lut yakishiti baka jupa ka Julie bat kalapen iru yakishiti baka yo opdiang na ka Julie ka Julie kala sngotho bat ka ong na jupa shiti man ka pore pi bat Valentine ru ula ong hoon man katayo ka Maggie ru klapen i yaki dor shan maka bat kibreu ki bapaw nam hangka ka Julie ka ong pinang ban kren pareng bat ka Maggie ka ong hoon tamba ngam jukran hayeng anda ka Maggie kala yothya ka Julie ka ong ya Valentine balai pime tho hok ya ka Maggie u ong mangam lot ban ong baka kmi kala phen bat u ong ru ba ngale ekini baro namar ka jing bha jaka Maggie hi haka step ka bawan pan la yo i ya ka Maggie baka yalam ya ka kmi shaka school bat pit itholot ya baro hadin pat la yo i ya ka Julie bakla shim ya ka kali ban leit phai pat shaka hotel basa maka katba ki jong Valentine kidang ya kanan te u director ula kali shapang ka Julie bat kumno ka long bat balai ka wan phai byang hangta u ong baka Julie kala pher ba bat kala kala ba katba ki dang shong hakawe ka jakabam la yo i ya ka Julie baka pin itho ya ka parlok jongka bat ong ru ba Valentine umnang man karan phareng ka Maggie kala yero ya ukpa jongka hakmat jongki bat weru yaki shaka jaka batre ukpa hangta haka jaga tre ka Maggie ka ong yo ukpa ba ude ban kinthi nejrong kamala ka bijrong tam bat ong ru yo director hangta ba unut ban kinthi nejrong do bat ban pini ye ki jong ka Julie
ba ukpa jongka udai ubashlur bha anda haba ladai kapor ba unkanthi najrong kamala u Valentine ulatieng bad ula ong ba umkwa ban kanthi hangta u director uladom babalei umtre ban kanthi but kamegiru kala shamai na marbakshi top a director ba u Valentine uang ba unod ban kinthi marsin tim bakasha mai kamegi u Valentine uang ba unod ban kinthi but kumta ula no najrong kata kamala hangni la yoi ya kajuli bakadang pitta dawai ya u Valentine but ong ru babalei ukwa bantrei kumkani kajait kam kabamin saw u Valentine pat uang ba utrei kani kam krang ba ula ban pendam ya kajingdon kam kamegi baro hakapor bakidangi shongkai lang baro kajuli klayetu hakamegi bakam ju tho shiti shaka bat baro ki shiti kibayo maka kideki shiti kiba utho hi u Valentine markum tahi kamagi kalalang umat bat kakali yo khwa babalai uthok yaka u Valentine uang ba umkwa bakamagi kan isi yakakme bat ukwaru bakamagi kan ebet yakakme kumtahi ka ong bakadai ban linno ashinuyong bat kamegi kalakdup yakakme bat ong balai pimelang lang yanga ashinuyong sashi phangpan layo e yakachuli bakado e yakamagi bat kalalai no nangta shiteo hadin pan layo e yakamagi bakasha pendom haki parakna school shapang kakme jongka bat kani kala pelong yakamagi bakan show yaki bat kumta kamagi kala satan sha ka principal jongka school hadin pan layo e yo Valentine ba yo apdang shiti nakayeng kashari bat hayeng ka kashari kajuli kala ong bahaon ngala e no ye ikon minchwa bat ngakwa ban kala no bat ongru bakakwa bandri yakamagi unong bishar pat uong batong nginsay kendo biang hadin artayo u Valentine ula ong yakajuli balay phile komne bat balay pikwa ban shimno yakamagi nanga te kajuli ka ong bangimdei ban yakadan hangne bat kamkwa bakamagi kan sabat u namar ula ban yam hakanu kano kapor namar ka kam jong u ka ong ru bakala yakamagi bat kamkwa sho bakan shuwan yakando tangshi phang bat ka ongru bakamagi kade ka khon jongka katba u Valentine udang ap yakamagi habar jongka school lawan mi ka juli bat ka ong bakadon ya ka hong banya kendo yakamagi license shiteo kamagi ru marsinyo yakakme jongka kalamare bat kudub yaka dakajingkmen tikumta kamegi kalalit no bat kajuli bat kala no ya u Valentine marbai hadin artayo pat hayeng kachari layo yo director ba udang ya thu shapang kumno ba uja kendo ya u Valentine bat kumno u Valentine lakanthi najrong kamala ban plat im ya ikun jong u bat ula ongru manu banut banle kumta nakabentai ikun layo iru ya ka principal jong school ba ka ong ba u Valentine u kumar jingban kumno ban nye ban pinjat yakajing im ikon bat kamegi ru kajupap school bed man kapor layo iru ya utrayeng ba ong ba Valentine udai ubriu babaha bat kamegi ru kakamen bha man kapor bakadan bat u layo i ya kaparlok jong kajuli baka ong baka juli kadai kabreu ka babaha bat kadai ru kabreu ka balala bat ino iki comes new baro bat minta kawan hang niru namar bakala pedang ya kacing bakala jongka bat ong ru bakawan banyak kun banyo pedang ya ikun jongka u Valentine pat uong ba kuslai ladaki ong baro ba udai ubriu ubasniu namar utip bakamagi ke kemen bha haba kadan bat u ong ru ba ukwa bakamagi kandan bet bat u haka bakun kayeng kashari kalarai bakamagi kadai bandan bet tangbat ukpa jongka bat unong bisaro ulaong ba Valentine udai ban nang man kran kya kaktien phareng bat kamegi ru kadai ban late school man kasi bat kamdai ban pep school than kumta kijong u Valentine klayakmen bat mino kadba kaparlok hangta pat ka ong bakakwa bakamegi kannum dei ka khon jong u Valentine hayeng pan lawan mi ulayo jong u Valentine bat ong yo u Valentine baka juli kapatas la u Valentine udai shisha ne em ukpa jong kamegi hadir pan layo iya unong bisar ba uong mabyanga Valentine namar kamagi kamde ka khon jonghi bat kani kalpellong ya Valentine ba unsung sibha katba kamagi kadang kadup ya Valentine namar baka haban li sano bat kakme jongka Valentine ula panpor khindiat bandan baka bat ula ongru ya ka juli kan ab shabar khindiat Hadin baka Julie kala abslam habar ya ki jong Valentine kilale thung byang shipo kayeng bat sham ya Valentine bat kamegi bakilai phat nangta bat li phaino sheyeng ha Mexico
layo iru yakajuli bakalalit panjingerap na kipulit ban pa kem ya u Valentine bat kipulit bat ki ong bakimla ban chulet kem ya u Valentine na Mexico klem kasabut kababyang anda ki jong u Valentine kilapoi ha Mexico u Valentine ulakdop yakajudi bakat ba ki dangyetu khana hangta u Valentine ulalingo marsintem ba upa jong u ulayap no kumta kila let chaka tap ukpa jong u bat kamegi ru ko ong bakalong dor kum ukparan bat u Valentine ru ulaong hoon hadin pat layo i yakijong u Valentine baki yakin ti ha bat ki yakmen artan balayo i ru ya u Valentine ba u hikai kwai do kha yakamegi bat kat ba kamegi kedange lekai bat kiwe bat ki khna lawan mi kame jongka bat kamegi ru klakdop yakakme bat klai kemen lang baro ahangta bat klai shongling lang bat klai ya kai lang ru hakata ga jamiet katba u Valentine udang kdop yakamegi ushem bakamegi kalaklano namar ka jingpang jongka bakadon bat kumta kilai ya hangta hadin chi sinampan layo iyo Valentine ba udangnya kai bat ukso jong harud du riau bat kaplem ru klapoino shakabakun kuble shiboni pi baro